Kadau ba balai Neymar syam lala ban ya kompet ban job ya ka Ballon d'Or pat Messi pat Ronaldo. Ngapriang subhaya pi ki parlok ki baju so tanat ban page ya ka video hakane ka channel. Hakane ka video ngin ya page ba balai Neymar syam lala ban job ya ka Ballon d'Or haka jing im ya lekai football jong u. Neymar udai sisa uta player ba ublay ul aiker pang ya kasap hooj Neymar udai player ubadon kasap udon ka magic pat udai ru player uba skill bha Henry wadla Neymar ulong player uba skill bha ubala ban dribble bha ubala job bun ki trophy Henry syam lala ban kelalong uta ugot pat syam lala ban job ya ka Ballon d'Or. Kadau ba kong sanhi ka ba penlong yo Neymar ba syam la ban job ya ka Ballon d'Or kadai ka jing mansau ba umat ha ka jing im ya lekai jong u. Mentah kanai ka video ngin ya page ya ki jing mansau ki ba Neymar umat bat katno tele ki game bat trophy ba udu lengba kanai ka jing mansau jong u. Pat ngin ya page ru kumno kanai ka jing mansau ka penjot ya ka jing im ya lekai football jong Neymar ba poi cha ka kerdan jong Messi ba Ronaldo. Kakerteng bapura jong Neymar kadai Santos da Silva Junior. Badia Neymar lakhau santarik Februari 2000 spa kandai puar. Bat nadu kapor badang kena Neymar ulah kelalong player ba ki pajba jong kari Brasil kitip bahaya u. Bat Santos Neymar ulah kelalong star player. Bat uju tabru ya ki gol ki ba itanat bat uju dribble ru ya ki defender lalong ba ki dei tangki kena hakmat jong u. Henry haus nam arhajar khatlai Neymar ula lej penyaso bat ke Barcelona bat kila penmi ru ya kanai ka kantin MSN Messi Suarez bat Neymar. Neymar udai player ubadon bha kasap ban dribble bat ubala ru ban tap ya ki gol ki ba itanat bat ula ru ban create shibon ki chance bat udon ru ka confident bat ka rukom ya lekai jong Neymar ka stream ha bat ka rukom ya lekai Ronaldinho. Barbaro kibriu kingej bat ki perkhat bo Neymar sakelalong uta player ubat betam ha ka perthei. Henry ka jingja ka basngosi ka shajwan ja ha ka jing im jong Neymar. Da ka ba ki injury lane ki jing mansau ki wanja ha ka jing im jong Neymar ki bala penjot ya ka ruko merakai jong Neymar. Ki injury ki baju wanja haka jing im jong Neymar kim syam ladai tang ki injury ki barit Henry ki dei ki injury lane ki jing mansau ki bala ban pendu sendon ya ka jing im jong Neymar pon ya lekai football biang. Bat ka injury ka baning kong ba Neymar uyokmat haka jing im jong kadai haka World Cup jong usnam arajar khatsau haka jing ya lekai persya bat ka Colombia. Hakane ka jing ya lekai Senegas urang ya lekai jong ka Colombia wan bet naden pada ka khoseu kek ya budlum jong Neymar pat Neymar hangta kelon pat lenyar pat syam lala hero watang banyaj pat ki doktor kila syura ya Neymar sya ka jaka sumar. Pat leng ba kane ka injury Neymar syam lala banton pentasyu pat ke Brasil ha ka semi final pat ke Brasil kala Shalim Kuput pat ke Germany dan yau lawai. Padleng ba kanai ke injury Neymar uladu bani lekai hadu sau san sngi po recover na kanai ke injury. Bat Neymar hi ula penpau syakilat patai kubor ba ong bagi doktor ki ong ya basatang ar sentimeter ba budlum jong kenria na kamer jong pat syam la syu banyaj lada budlum jong kenria satang ar sentimeter. Kanai ke injury kala penjot sisa ya ka jing im jong Neymar tang ya ka rukom ya lekai jong Henry wat ya ka rukom perkhat jong ru kala kata sisa. Bat hadin kanai ke injury ha ka World Cup jong usnam arajar khatsau Neymar haki snam ba udon bat ka Barcelona kata nadu usnam arajar khatlai hadu usnam arajar khanreu udang mat hi ki jing mansau ki barit kum ki jing mansau na kamar kejat na ki ksa Henry kine kim syam la ne slam pat Neymar udang la hi ban yarab ya ke Barcelona ban job ya ke Champions League haw arajar khatsan ya ke La Liga perkum juru ya ke Copa del Rey pat wan ru ha ke kerdan balai ha ke Ballon d'Or jong usnam arajar khatsan. Henry hadin ba Neymar ulami na ke Barcelona pat ulalej ban penyaso bat ke PSG. Ki injury kelas dangwan haka jing im jong Neymar janman ka samoy pat kine ki injury kim syam ladai ki injury ki barit Henry ki dei ki injury
kepada penjot shisha ya ka rukom ya lekai jong Neymar. Barha usnem arajar khatnyau Neymar ulah tahu ya ka record dakaba ulah kelalong upliar ubah hejing siutam haka perthei perutau ya ka transfer record pen ya so nakaway ka klub syakaway ka klub haka dor ka barem tam haka history jong ka football. Berkanai kaladai kata kalat ya Neymar po unmino na ka serniu jong Messi banra ya ka Ballon d'Or Henry kalalong penban ka jing im ba Umar Shibun teli ki injury ha ka jing im jong Henry ha usnam arajar khat pra Neymar ulayok mat ya ka injury metatarsal fragment ka jingpang na ka mat kejat bat ulah haban syak sumar hadu khandai phuai sngi bat ulah du ya lekai hadu khat pra teli ki jing ya lekai bat uduru ban ya lekai ha ka round 16 jong ka Champions League bat dai ha kan ka samoy po Neymar ulala ban ya lekai bah bat ba ki paj ba ki ong ba Neymar ula ban job ya ka Ballon d'Or hakane ka samoy dakaba ulala ban penjo ya lade arpu pra gol pat assist ha shwa ban poi ubnai February perkadai hakane ka samoy ba ka PSG kalala ban ya lekai bah ha ka League 1 bat ba Neymar ulong unstoppable Henry lengba kane ka injury Neymar uladu ban ya lekai baro si samoy. Berhadin ba Neymar ulah daban recover na kane ke injury ulawan pai biang haka samoy ke babot Henry ulah yomat biang ya ka ju ke injury kata ka metatarsal fragment bat ulah haban syak sumar biang saprap hunru sngi bat ulah mes hadu arpau teli ki jing ya lekai bat udu ya lekai biang haka Champions League knockout perkini arteli ki samoy Neymar ulah du ban ya lekai bat ulah du ru ban ya lekai haka Champions League pat ka PSG kala Shalim haka Champions League hakine arteli ki samoy claim mau pat ngila apat ong ba kine ki arteli ki injury kila pendu ya Neymar panyakni ya ka Ballon d'Or jong usnem arajar kat pra pat jong usnem arajar kat kendai pat syam la aru panyarap ya ka PSG haka Champions League barwan thau perthai yalade panyakni pat Ronaldo pat Messi. Perhadin ba Neymar ulah daban recover na kane ke injury ulah leje lekai bar ke Brazil Henry hakane ke jing lekai ulah yo mat biang sakawai ke injury bod ulah du ya lekai hadu khandai posngi bod ulah du ru ban lekai haka Copa America jong usnem arajar kat khandai par hakane ke tournament ke Brazil krala ban job ya kane ke tournament claim Neymar haka jing sisa kane ke tournament kaladai ke tournament ya Neymar po lam khmat ya ke Brazil Henry Neymar ulah haban supej na yeng baraka samoy jong usnem arajar arpau arpway Neymar syam la yomat ya ke jing mansau ka bajur Henry yomat ya ke jing mansau ki barit ki bau ya bot kawai hatin kawai padu du ki jing ya lekai ki bakong san jong kum haka jing ya lekai haka Champions League knockout persya ya ke Bayern Munich Man City pat ka Real Madrid. Pat ngila aban ong ba lada Messi pat Ronaldo kila aban ya lekai borosh samoy Henry Neymar pat umla kumta Neymar syam lala pan ya kompet ya ka Ballon d'Or hakane ka samoy bar haka samoy jong usnem arajar arpuai arpuar Neymar ulai omat biang sakawai ke injury kabala ketak bahaya ke jing im jong pat ulah haban pak sumar hadu nyop sngi pat ulah du ban ya lekai hadu khat ar lane khat sau teli ki jing ya lekai hoj udang lak ban wan pai hakane ka samoy Henry syam lala pat ban ya lekai baro khandai pau minit pat kumta syam lala ban yakni ya ka Ballon d'Or hakane ka samoy pat kumta sakawai pat kasnem ka jingle no haka jing im jong Neymar berhaus nem arajar arplay Neymar ura lej ban penya so bat ka klub Al Hilal dakaba uperkat pa ula ban laj na ki injury Henry hakane ka klub uyo ya lekai tangkum ban rusin bat uyo mat biang sakawai ke injury Henry ke injury ka penjot sisa ya ke jing im jong Neymar kadai hau khanyo tarik Oktober haus nem arajar arplay haka jing ya lekai yakni rung FIFA World Cup persya ya ke Uruguay hakane ka jing ya lekai kadba Neymar udang persyang ban dribble ulah kum bakla pat ulah yomat ya ka ACL injury pat ko khosiu jong kalalaj bat Neymar ulah haban pak sumar la kumba lais bak sau posngi pat ulah du shibun teli ki jing ya lekai pat ulah du kumba arteli ki samoy bat kane ka ACL injury kelalong kata ke injury kabala penjor sisa ya ka jing im jong Neymar bat kala pen kelaru ya ka rukom ya lekai jong Neymar dakaba Neymar uhaban perkat arsin
hashwa ba un dribble namar ka khosiu jung u kamshem la ailat shu ya u ba un dribble kat ba umon badlang ba kane ka injury u Neymar shem la shu ban mare bha namar ka khosiu jung u kala shem jing e ba un balance bha Bat hadin ba Neymar ula recover na kane ke injury ka kontrak jong u bat ka Al Hilal kala kutno bat kumta Neymar ulawan phai bat ka club barim jong u ka Santos ka club ka ba Neymar usdang ya ka jing im ya kai football jong u ka club ka ba Ayman Sim ya u ka ba pen kala ya u kom uta ustar player Padai ha unru tarik Februari arajar arpsan ba Neymar uyomi madan biang bat ke club Santos. Henry Neymar uyo ya lekai tak kendiat teli ki game. Namar ka khosu jung u ka ba uyo mat ya ka ACL injury haus nam arajar arpulai ha ka jing ya lekai persya ya ka Uruguay kadang pang biang. Bat kumta Neymar ula du mi madan sibun teli ki jing ya lekai ha kane ka Samoy. Henry hakisan teli ki game hashwaban kudno kane ka Samoy Neymar ula raya lade po uhaban ya lekai na benta ka Santos namar ka Santos ka don hatrai jong ka media kinpon bat kumta ka don jingma pakala ban syakan jadno ha ka fast division bat kumta Neymar ula ya lekai hakine ki lai game hashwaban kudno ka Samoy wala ki doktor ki ong ya u bo don kam ban le surgery Henry Neymar ula rai po uhaban yarap ya ka klub Santos bat kumta hakine ki lai game Neymar ulala ban penjo ya lade ndru teli ki gol bat assist bat haka jingil kai ka bakhadu Neymar ulayo hat trick bat kumta Neymar ula dap da jinkman bolala ban yarap ya ke Santos na ka relegation soon bat kumta Neymar hamar ba job ya kane ka game ka balai ula rai ya lade ba unle surgery no ban pen kre ya lade haka jingil kai FIFA World Cup jong usnam arajar arpun reu haka jingim jong Neymar ulado hado arspa teli ki jingyel ekai namar ke jingmen sau jong u bat uha ban syak sumar hado shispa sau posngi lanne kumba sau snam aa namar ki injury ba umat haka jingim jong u Neymar ulado baniat ekai sibun teli ki Champions League knockout udu ro baniat ekai haka Copa America jong usnam arajar kat kendai udu ro sibun teli ki jingyel ekai pandakni irung FIFA World Cup nabenta ke Brazil pad umat ro sibun teli ki injury hajan man ka Samoy nila ban ong ba don watang uwairu player ubala ban job ya ka Ballon d'Or lada umat sibun teli ki injury kumba Neymar umat haka jingim jong u nila ban ong ro ba kumno Neymar ula ban ya kompet bat Messi Ronaldo namar Messi bat Ronaldo ki yal ekai sau pesan hadu ndru poteli ki jingyel ekai hakawe ka Samoy Henry Neymar ujuyo ban yal ekai tangkumba arpeu lane laipo teli ki jingyel ekai hakawe ka Samoy Henry wadla Neymar umat sibun teli ki jingmen sau Henry udang la ban job ya ke Champions League hau arajar khatsan Olympic gold medal haus nam arajar kan reu padula ru ban yarap ya ka PSG ban job sibun teli ki League 1 padula ru ban job ya ka La Liga pad ukala long ru top scholar namenta ka Brazil da ka ba open pra ya ka record balabat da u pile pad Neymar ulala ru ban tap kumba saus patam aa ki gol haka jingim ya lekai jong u Kibriu ki baju keli ba balai Neymar job ya ka Ballon d'Or bat balai ba Neymar la pan kompet ba Messi ba Ronaldo ka jubab ka long ba namar ki injury ki jing sitom ki yaiban ya Neymar haman ka Samoy ba Neymar ulas dang ban yale kai bah ka injury lane ka jing sitom ka yaiban ya Neymar kawai hadien kawai Hoj Neymar ulong player ubadon ka sap ubadon ka skill ubadon ka magic Henry ulong pat player ubas new box ba ka injury ka yai ban ya man la kapor ngila ban ong ba lada Neymar ulat na ka jing sitom ula ban long kum uwai urang ya kai papau bah jong ka pertei hato pisno kumno parlok lada Neymar ula ban lat na ka jing sitom hato ulaan ban kompet bat Messi bat Ronaldo hato ulaan ban job ya ke Ballon d'Or bat hato Neymar ulaan ban recover haswa ke FIFA World Cup jong usnam arajar arpun reu bat hato Neymar ulaan ban don benta bat ke Brazil haka World Cup jong usnam arajar arpun reu te parlok tangkine kendiat sepang ki jingman sau ba Neymar uyomat haka jingim jong u
te parlok sa komen haka comment section pisngeu kumno lada Neymar syam lamat yakini ki jing men saw haka jing im jong u te kumju ro parlok war klik ban subscribe ya kane ka channel pa phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi par kumju ro kum kadak ban support ya kane ka channel khublei shibun